Reverend Chairman, iba long kum u chairman jong ka jingïaseng samla Synod Sepngi. Nga ai khublei shibun eh na ka bynta jong phi pastor ïa kine ki kyntien pynithuh pynithaw ïa nga ha kane ka janmiet. Bad na ka bynta jong kine ki kyntien pdiang ka jong phi, kaba phi la pdiang ïa nga ryngkat ruh ïa kiba ha ïing ïa kiba ha sem jong nga, ban ïadon ryngkat ha kane ka jingïaseng samla Synod kaba 23 jong phi hangne ha ka Balang Nongstoiñ. Nga sngewnguh eh ïa kine ki kyntien ïeit bad ïa kine ki kyntien ai mynsiem ki jong phi na ka bynta jong nga. Bad nga da kular ruh ha khmat jong phi ba ïa kine ki kyntien kiba phi ai, ngan ym ïeh hangne ha Balang Nongstoiñ, ngan da rah ïa ki sha la ka jong ka ïing ka sem ka jong nga. Ki pastor jong ngi kiba phi dang ïadon katne ha kane ka janmiet kaba mynta, nga da ai khublei kyrpang na ka bynta jong phi kiba long kum ki hynmen bad ki para jong nga, kiba kham bun te nga ïohi ba ki la dei ki para jong nga. Nga ai khublei ïa phi, bad kane ka por ka long ka por jong ka jingshngaiñ na ka bynta jong nga ba ngan kren ïa kane ka subject kaba la buh ha khmat jong ngi mynta. Ki tymmen basan kiba ïeit ki jong ngi, na ki balang kiba pher hapoh jong ka Synod, kiba ngi ju shim ïa phi ba phi long kum ki kpa ha ki balang jong ngi, kiba jan tam ïa ki longïing, ïa ki longsem bad ïa ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi. Bad ïa phi kum ki dkhot jong ka komiti balang, kiba ïatrei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei na ka por sha ka por. Ïa phi ruh ki kmie ki kpa, kiba long kum ki nongai briew sha ka jingïaseng samla Synod. Katne ngi ïadon ha kane ka por, ka dei ba phi ai ma phi na ka shlem jong ki longïing, jong ki longsem jong phi. Nga wanrah ruh ka jingkhublei na ka bynta kine ki khun hep kiba rit kibym shym samthiah haduh kaba kat kane ka por. Ïa phi ki khun samla jong ka Synod, kaba la long ka jingphuh ka jingphieng kaba khraw lyngba jong kine ki sngi bad khamtam ha kane ka sngi kaba mynta, ban ïoh ïa shakri lang ïa U Trai. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kaba khatduh kaba khatwai, hynrei kam dei satia ka jingkhublei kaba rit. Nga ai khublei kyrpang ïa ka Balang Nongstoiñ, naduh ki pastor, ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit. Dei namar jong phi kum ka balang ba nga ïoh ban ïeng ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet. Ban dam dei na phi kum ka balang ban sei bluit ïa ka kyrteng jong nga ha khmat jong ka Synod, ngam tip shuh la nga la thiah ne em kata por. Hynrei dei ma phi uba pynïeng ban kren ïa kane ka subject kaba khraw. Nga ai khublei ïa phi kum ka balang baroh kawei. Ki jingpynkhreh jong phi ki la long kiba jop. Bad kyrmen skhem ruh ba U Blei u nang kyrkhu ïa phi, la ka long kiba rieh lane kiba paw, ha ka jingïaid lynti kaba dang sah jong phi kum ka balang baroh kawei. Kane ka subject kaba la buh ha kane ka janmiet, ïa kaba i secretary, ïa kaba i chairman i jong ngi i la pynsngew hapdeng jong ngi baroh. Ïa kaba la pule ruh da i nongpule ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ko ki para bangeit ba ïeit, kum ki khun samla bad ki longkmie ki longkpa jong ka Synod, nga kwah ba ngan buh tang kawei ka jingkylli ha shuwa ban ïakren ïa kane ka subject. Nga kwah ba phin jubab ïa kata ka jingkylli, phi kum u paidlang jong U Blei. Tang ba lada nga kylli ïa kata ka jingkylli, bad lada iwei pa iwei na phi kin ïa ai ïa ka jubab, ngin hap ban sah ha Nongstoiñ shi bnai. Katne te phi, u paidlang jong U Blei uba dang don katne. Dei na kata ka daw ngam sngew dei ïa kaba phi phin ai ïa ka jubab kaba ngan buh kawei ka jingkylli kaba suk bha. Namar ba phi la thung, phi la jied, phi la tynrong ïa i pastor jong ngi ba in ïalam ïa ka Synod baroh kawei. Lada nga kylli tang ïa i, bad lada i jubab tang ma i, kyrmen skhem ka la biang ïa ngi baroh. Lada i kylli, lada i jubab da ka bym dei ruh, ïahun u paidlang jong ka Synod. Ngan shu kylli ïa i pastor shuwa ban ïakren ïa kane ka subject. Pastor, phi sngewbang mynta ka miet? Phi sma bang ne em mynta ka miet? Ka miet kaba sma bang ïa u paidlang jong ka Synod. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba ka hoit ka jingïewbih ha ka Balang Nongstoiñ. Ka jingïewbih kaba la hoit noh ha ka Balang Nongstoiñ, ïa kaba ngi ngin ïoh ban ïasum ban ïasleh ha kane ka janmiet. Kane ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta. Ko ki khun samla jong ka Synod, wat ju kyrkieh, suki jai mynta ka miet ngin ïakren ïa kane ka subject, namar ba ka jingïewbih kam ju kyrkieh. Don ka jingïewbih kaba kyrkieh. Shisngi te ka shan beit da long kumno kumno ruh. Kam kyrkieh ka jingïewbih. Tang kawei, ko ki khun samla jong ka Synod bad baroh katba ngi ïadon hangne. Ka long ba ïa kane ka subject ngi dang ïakren mynta ka miet, katba ïa ka kam ngi la dep leh naduh mynne mynstep. Wat thok. Naduh mynne mynstep ngi la leh ïa kata ka kam, ngin dang ïakren pat ïa ka subject ha ka ktien mynta kane ka janmiet. Bad kane ka subject kaba ngi ngin ïakren mynta ka miet ka dei ka subject jong ka jingïewbih. Baroh katba ngi ïadon ha kane ka por ngi tip lut kaei ka jingïewbih. Baroh em ïa tip. Lada phi shong sha kyndong bah ruh phi tip ïa kane. Bym tip ïa kane te, yn ong da uei tip. Baroh ngi tip ka jingïewbih. Ka jingïewbih. Ngi im ha kane ka juk jong ki jingïewbih. Katne ki jingïewbih ki mih ha kane ka juk kaba ngi ngi im. Ban da ka por ka shah, ko ki khun samla jong ka Synod, nga kwah ba ngan jer kyrteng tang 500 jait ki jingïewbeh. Lada ka por ka shah. Oh, ka list ter kane. Tang ba ka por kam shah. Namar ba ngi im ha kane ka por jong ki jingïewbeh. To tip ba ka ïew kaba heh tam ha ka sla pyrthei ka dei ka ïew jong ka jingïewbeh. Ki company kiba riewspah tam ha ka pyrthei ki dei ki company kiba shna ïa ka jingïewbeh. Ngan ym batai stad. Ka daw ka long ba ngam ju sum ïa ka jingïewbeh. Phi ïa stad hi ma phi kiba shait ïa pyndonkam. Hynrei wat la ngam da pyndonkam bha, nga wad pat de ïa ki jingtip kiba kham bha. To tip ko ki para bangeit ba ïeit, ko ki khun samla jong ka Synod. Balei te ba kane ka jingïewbeh ka ïaid kam palat ha kane ka juk kaba ngi im? Kaei ka daw? Kaei ka daw? Ha u snem 1900 kam pat ïaid kam bha. Ha u 2025 ka la ïaid kam haduh kane. Kaei ka daw? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngin buh ïa lade. Katne ki jingïewbeh ha ka sla pyrthei ki don. Katne ki jingpynïewbeh ïa ka jingim jong ngi ki don, kiba rem dor haduh katta katta. Phi tip em khun samla? Kaei ka jingïewbeh kaba rem dor ha u snem 2025? Ban tip nga u tymmen ruh ka la long bieit. Ka paw ba utei u tymmen u balain utei te. Mo? U dang tip ïa ka jingïewbeh kat katei karta ruh. Ha? Ka jingïewbeh kaba la pynmih ha ka sla pyrthei kaba rem dor tam ha u snem 2025 ka dei kaba don ha ka kot song jong ka ïa ka kyrteng Christian. Ki khun samla kynthei shynrang tharai phi la ïa tip bha ïa kata. Christian. Bad ka dor jong kata ka jingïewbeh ka long 3 klur 20 lak shi bilor. Pyrshang thied. Ym kot bor shuh. Ym kot bor shuh. Tharai para bangeit haba long Nongstoiñ da ïa shah jynit lai bnai la ïoh tharai mo da balang. Ban thied. Kita ki dei ki jingïewbeh. Balei katne ki jingïewbeh ki ïaid ha kane ka sla pyrthei? Nga ju mutdur marwei ba imat ka met jong nga bad jong phi ka la iwtung palat. La iwtung palat phi imat ka met jong nga ruh. Namar ba shisien ba nga la mih na ïing, hap choi te khyndiat. La iwtung palat, ym long shuh ban ïashem ïa ki para briew khlem kata. Hato ngin ïa pyrshang noh shi taïew? Ngin ïa mih la ka mih beit na ïing. Tharai la kham iw da kaba phylla. Ki para bangeit, katne ka dor jong kane ka jingïewbeh bad ka jingkylli kaba ma phi kum ki khun jong ka Synod phin kylli ka long, mano keiñ ba shna nyngkong ïa ka jingïewbeh? Mano ba shna nyngkong ïa ka jingïewbeh? Kam dei ka Amerika kaba dang shu kha mynhynnin. Kam dei ka ri China kaba la ïoh ïa ka jingstad naduh ki por kiba mynshuwa. Nga tieng ko para bangeit, ïoh ba ïa ka jingiwbih ha ka sla pyrthei la ïoh ba la shna nyngkong eh da u Khasi jong ngi. Phi ju pyrkhat ïa kata? Nga tieng nga u Khasi uba lain te. Ïoh ba u dei u jaitbynriew Khasi uba la shna nyngkong ïa ka jingiwbih ha ka pyrthei. Ka daw ka long ba ka ri kaba shna nyngkong ïa ka jingiwbih ha ka sla pyrthei ka dei ka ri Mesopotamia. Kata ka dei ka ri kaba shna nyngkong ïa ka jingiwbih. Mesopotamia, bad ngi katkum ka jingwad bniah ki katto katne ki riewstad, ngi dei ki trai shrong na Mesopotamia. Dei ym dei? Haleh ha ka por ba shna ïa jingiwbih u dang don lang shiti. U dei ma u ba dung thlong ïa ki jingiwbih. Nga tieng ïoh ngi dei ma ngi. Bad ha ri India jong ngi la shna nyngkong ïa ka jingiwbih ha kata ka por kaba ki ong ka Indus Valley Civilization. Ka kot niam Hindu ka batai ba u Khasi ruh u don hangta. Ïoh wanrah khyllem na Mesopotamia. Kata ka dei ka dor jong ka jingiwbih. Nga tieng ïa kata, kat haduh kine ki sngi kiba mynta ngi ki Khasi ngi don ka jingstad kaba pher. Ki kpa tymmen, ki kmie tymmen jong ngi hangne ki ïadon, kin ïasakhi na ka bynta jong nga. Tang da ka khleiñ masi kaba la tyrkhong u lah ban shna ïa ka jingiwbih bad i sohjew khyndiat. Ngam tip ki nongkyndong jong ngi katno ngut kiba dang ïoh sum khleiñ masi mynta kine ki sngi. Nga tang nga sum bha nga la samla ha kata ka por. Klung klung kmur kmur te phi. Ngam long kumne kumba long mynta. Ngam long kumne. Nga da tieng ïap dei naduh kawei ka miet kaba nga sum bad ynda nga la dep sum nga thiah. Ynda nga la thiah ka wan ka khnai ka dait na u syntai khmut jong nga. Naduh kata nga tieng syndon. Ym tang ba nga tieng, hynrei ka buh ruh ka jingkylli ïa nga bad ka jingpyrkhat ïa nga, wow ka khnai bapli ka bym ju ïoh jingiwbih ka wan ban kyrsut ïa ki ngap jong nga. Phi. Ki khun samla, kata ka dei ka jingiwbih, ka jingiwbih kaba don ha kane ka sla pyrthei. Bad mynta ha kane ka miet, kane ka subject kaba ka balang bad ïa kaba ma phi kum ka Synod samla phi la mynjur, ngam tip katno kan ïarap bad katno kan ai jinghikai na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi. Kan ai jinghikai katno. Uwei u pastor uba la trei ha kawei ka balang kumba 10 tylli ki snem. Ha kaba kut ki 10 tylli ki snem ka balang kam sngewtynnat shuh ïa uta u pastor ba un dang bteng ïa ka kam. Sngewsynei ïa u bapli. Ong ki rangbah, ko pastor, phi dei ban wad noh da kawei ka kam, ngi kum ka balang ngin wad bad ngin pan noh da uwei u pastor. Phi ïit noh da kawei pat ka kam. Phin hap ïa ka ban mih noh na kane ka balang jong ngi. Pastor u la hap wad ïa ka kam da lade. Haba u la ïit shitom, haba u la ïit shitom, u la ïoh ïa kawei ka kam, bad kata ka kam ka long kum u chaplain hapoh jong kawei ka patok. Ha jail u ïoh. u ïoh kum u chaplain ha jail. Haba u la ïoh ïa kata ka kam, u la kmen, u la ai jingtip sha ka balang. Nga kwah ba ki para bangeit kiba nga la ïatrei 10 snem kin ïa wan lut ha kawei ka sngi ïa kaba ngan ai kata ka jingkren kaba khatduh ka jong nga ïa ki para bangeit kiba la ïatrei ryngkat lem bad nga. Shisha ka balang baroh ki para bangeit ki la wan ha kata ka sngi. U ong ngan kren ïa ka sermon kaba khatduh kum ka jingai khublei ïa phi kum ka balang. Ngam klet ïa ki 10 snem kiba la ïatrei ryngkat lem bad phi. Bad ka nongrim kaba ngan kren ha kane ka por ka long na kito ki kyntien kiba U Trai Jisu u kren. Bad kita ki long, ngan sa leit noh nangne bad ngan pynkhreh ïa ka jaka na ka bynta jong phi. Ha kaba long ma nga, phi ruh phin long hangta. Sha jail lut kaba mut. Ïeng iwei i longkmie i ong, wat leit shuh, pastor. Wat leit shuh. Kata ka jingkren jong phi ka la ktah ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ngam tip para bangeit, katno kane ka subject kan ai ka jinghikai, kan ai ka jingpynkyndit na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. Kane ka subject la shim na kawei ka kitab jingrwai ka jong u Solomon. Kane ka kitab jingrwai ka dei ka kitab jong ka jingïeit, ka dei ka kitab jong ka jingklet. Bad ïeit bad klet. Ïathuh hok mo pastor, dang ïadon katne ki tymmen basan jong ngi, mar katno sien phi la kren na kane ka kitab? La ïakren mar katno sien ban pynïeng nongrim nangne? Ani la shitom. Nawei nawei, o, ai sakramen, o, ba kren ki jingïaseng kyrpang, ki gospel la lut phi. La lut. Na kane ka kitab, ka kitab jong ka jingïeit, ka kitab jong ka jingklet. Ngim ju pynïeng nongrim ba ngin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim tip balei. Kane ka kitab ym don, ym tang ba ka dei ka kitab jong ka jingklet, hynrei ka dei ruh ka kitab jong ka jinglen. Ïa kane ka kitab ngi len beit tang marwei marwei. Lada kham bun ruh ar ngut. Kane ka kitab jingrwai u Solomon. Kane ka kitab ka dei ka kitab kaba ngi ïoh ïa kane ka subject kaba ong, ka kyrteng ka jong me ka long kum ka jingiwbih kaba la theh noh. Ka kyrteng jong me ka long kum ka jingiwbih kaba la theh noh. Kane ka dei ka kitab Samla Paka. Jingrwai Samla Paka kane ka kitab. Naduh na sdang haduh ha kut ki dei ki kyntien lane ki jingrwai samla kiba paka. Bad la thoh ïa kane ka jingrwai kaba khraw da u Solomon. Solomon. Bad kane ka kyrteng lada pynkylla Khasi Solomon kaba mut suk lang. Sngewtynnat dei. Don hangne ba kyrteng suk lang. Lane ka suk lang. Bun nga tharai. Sngewtynnat bha. Tang wat ju ïa kam kein ba phi dei u Solomon. Mo. Ka kyrteng ka dei u Solomon, une u dei u khun uba la kha na ka thei bhabriew, bad ka long ruh ka thei kaba shem pop. Ka kmie u Solomon lada phin pyrkhat ka dei kaba shem pop na ki para kynthei. Katno ka ïeit la ka bynta u lok, hynrei u wan pynpra da uwei pat, bad ban pynïap noh ruh ïa u lok jong u. Ka la dei kaba shem pop haduh katta katta. U lok uba ka ïeit u khlad noh na kane ka sla pyrthei. La kha ïa u Solomon na kata ka briew, bad une u Solomon u kylla long uba stad tam, u kylla long uba riewspah tam, u kylla long uba bun kiaw tam, uba bun kthaw tam. Ka kiaw ka don 1000, u kthaw 1000 la dom pat ïap. U kynum 5000, ki hep kynsi 5000. Lada tam ne duna khyndiat. Ngan nym ïathuh u don lok katno best na ki kiaw. Uta u dei uba thoh ïa kane ka jingrwai. Une uba thoh ïa kane ka jingrwai. Kata u long. Nga ju pyrkhat wei briew, lada une u Solomon u dei u nongshong shnong jong ka Ri Khasi, lada u ïa contest MDC ha ka taïew kaba la dep, la kut. La kut. La khawai lypa pat thep. Ym dei kumta, une u briew. Ngin hap ïa kren ïa une mynta. Une u Solomon u dei uba la thaw 1500 tylli ki jingrwai kiba pawnam. Bad kawei na ki jingrwai kaba la ai kyrteng The Song of Songs. Ka jingrwai na ki jingrwai baroh ka dei kane kaba ngi ïa kren mynta. U dei u nongshna jingrwai uba ym pat don ba lah kat haduh kine ki sngi kiba mynta ban ïakot bad u. Wat sngew ei ei mo. Ki khun samla ki Synod la bun bah kiba ïa shna jingrwai, tang ba nga ong kumta ym dei mo ba nga khñiot ïa phi. Ym dei ba nga ym pat long ei ei. Kaba mut nga ai mynsiem ïa phi ba phin nang kiew. Nang kiew shaphrang. Bad kane kaba lyngngoh ka long, ko ki para bangeit ba ïeit, ba kane ka jingrwai ka jong u Solomon ka dei kaba kyrpang haduh katta katta ha ka jingpyrkhat jong ki Jiw. Ki Jiw ha ka aiñ jong ki ka long, yn ym shah ban pule, yn ym shah ban sngap ïa ka jingpule ïa kane ka jingrwai u Solomon, lym da phi la kynjoh sha ka 30 snem ka rta. Phi, kata ka dei ka aiñ jong ki Jiw. Ym shah, strictly. Ym shah. Bad ïa kane ka jingrwai la ju pule na sdang ha kut man la ka snem ha ka jingkhawai kaba khraw jong ka niam ka jinglait. Kata ka dei kaba kordor haduh katta katta. Kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai ïa kaba u Solomon u la shna na ka bynta jong ngi lang baroh. Ki para bangeit kiba ïeit ki jong ngi, kane ka kitab Jingrwai, lada phi pule kum ki khun samla jong ka Synod, kum ki kmie ki kpa, ki longïing ki longsem, ka dei ka kitab Jingrwai kaba sngewtynnat haduh katta katta lada phi shna skit ïa ka. Nga la khmih lynti la bun snem ba ngan shna ïa ka skit ha kaba ïadei bad kane ka jingrwai. Nongïashim bynta ruh ki khyndiat te. Don tang uwei u rang, kawei ka theithei, uwei u hynmen, uwei u syiem bad ki khun kynthei ka Jerusalem. Sngewtynnat. Lada phin ïaleh ïa kano kano ka jingpynbyrngia ha ka Synod samla jong phi, ha mat ïa pyrshang ïa kane. Kane ka subject ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta lada phin pyrkhat ïa ka. Ko ki para bangeit kiba ïeit ha kane ka janmiet, kane ka bynta jong kane ka subject ka dei ka jingpyrkhat kaba uwei u briew jong kawei ka thei samla ïa uwei u lur mangkara ïa u nai 14 synñia. Ka jingpyrkhat jong kawei ka samla. Ym dei mo ba ïakren, ka shu pyrkhat. Shong ha ka lyngknot bad kumne. Ka pyrkhat ïa u nai 14 synñia. Kam shym pyrkhat ïa ka jinglong jong u. Hynrei ka pyrkhat tang ïa ka kyrteng ka jong u. Tang ka kyrteng. Hangne ngi ïohi ba kane ka samla kaba pyrkhat ïa une u rang samla, katba ka dang pyrkhat uwei u briew, ka dei kawei ka thei samla na nongkyndong. Ym dei na sor. Na nongkyndong ba ka leit pyrkhat pat de ïa u radbah ba uba shong ha ka ïing Paki Dulan. Ym lah sngew long bieit lada pyrkhat. Ka la pyrkhat, a ka kyrteng jong me ka long kum ka jingïewbih kaba la theh noh ïa ka jingim jong nga. Kane ka samla kynthei ka dei kaba sah ha kawei ka nongkyndong kaba kyrteng ka Shulam. Bad kane ka nongkyndong Shulam ka ïamarjan bad kawei ka shnong kaba kyrteng ka Nazareth. Kane ym tang ba ka dei ka nongkyndong. Kawei la sngew bieit phi ïa u khun ba don ba em, ïa u briew ba stad tam, ïa u briew ba riewspah tam, kan pyrkhat ma kawei briew. Ka la long bieit. Ka nongkyndong ba. Ym tang ba ka long ka nongkyndong, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kane ka nongpyrkhat la ju tip da ka thei ïong. Ani la sngew salia koit. Tang ba shu nongkyndong beit ho keiñ. Ka thei ïong. Ka kong ïong da phi. Kan leit pyrkhat kat ïa u Solomon ha ka burom da ka thei ïong na nongkyndong. Baroh ki nongshong shnong, ki nongshong thaw, baroh ki khun hep ki barit, ki ïa khot ïeit ïa ka da ka kong ïong. Ani. Ei, thei ïong shano leit. Pyrkhat. Kata ka pyrkhat ïa u Solomon. Bad kane ka kynthei wat la ka ïong ïa lade kam pyndem. Phi kata kaba sngewtynnat ka long kam pyndem ha ka jingïong. Ka ong, nga tip ba nga dei ka thei ïong. Tang ba ym shym kha ïa nga na ka longïing kaba ïong. Ym dei ba kha ïa nga na ka longïing kaba ïong. I pa jong nga im dei uba ïong, i mei jong nga im dei uba ïong. Hynrei nga kylla ïong ka dur tang na ka daw ba u hynmen jong nga u phah ap blang ïa nga man la ka sngi. Phi ka ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Na ka daw ba nga im ha ka rep, nga im ha ka peit ïa ki bri, nga im ha kaba ap blang, dei na kata ka daw ba ka sngi ka thang ïa ka ngap jong nga. Ka lyer ka thang ïa ka ngap jong nga. Nga kylla ïong. Bad dei namar ka jingbun kam palat ngam ïoh ban decorate lane make up ïa ka dur jong nga. Phi. Ban da nga ïoh make up kumba ïoh kiwei. To tip. Wat la nga kup ïa ka dur kaba kum kane. To tip ba nga, nga ïong bang ja. Ïong bang ja. Lada don ki rang kiba peit ïa nga, kin ym ngiah ja. Phi. Ka ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Ïong bang ja. Bad dei na kata ka daw ba ha ka kitab Syiem kaba nyngkong, sa ïa peit na ka lynnong kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 4, u nongthoh ïa ka kitab Syiem u ai certificate kumne ïa ka. Ka dei ka thei ïong, tang ba kane ka kong ïong ka long extreme beautiful. Ani sngewbang kata certificate mo. Extreme beautiful. Phi ïa tip em extreme? Nda ong di wei wei kyntien te dong long ban ïa pyrkhat. Ha ka extreme dum long pyrkhat shuh. Phi ïa tip em ha Khasi extreme ka mut aïu? Extreme. Ban ong bhabriew palat ruh ym dei phi extreme. Extreme ha ka Khasi ka mut liam. Palat liam. Kata ka dei kaba ha ka kitab Syiem la ïathuh shaphang kane ka briew. Kam pyndem ïa lade, ka ong, wat la nga ïong katne, hynrei lada u Solomon un ïohi ïa nga, un ong, pha ïong te pha ïong, tang pha pha ïong kum ka pyrda rim dor ha ka ïing jong nga. Ani ka jingpyrkhat jong ka. Pyrkhat se ka jingpyrkhat jong ka. Pha long kum ka pyrda rim dor ha ka ïing jong nga. Kam pyndem khyndiat ruh. Kita kiei kiei. Bad shisha da ka jingtrei shitom jong ka, da ka jingangnud kaba khraw jong ka, ba kan ïoh ïa kata ka kyrteng kaba long kum ka jingïewbih, ka la kiew ha ka jingim jong ka. Na ka jinglong tang kum ka nongapblang, na ka jinglong kum ka nongrep, ka kiew sha ka kyrdan kum ka nurse. Ka long nurse ka briew ha kaba khatduh kane. Ban da dei mynta tharai MSc Nursing. Ka long nurse. Bad ka dei kane ka thei ïong kaba don haduh ka jingïap ha ka jingthiah pang jong u David. Ka sumar ha ka jinglong tymmen. Dei ma ka kaba thew jingshit. Dei ma ka kaba inject. Pyrkhat, ka jingtrei shitom ka jong ka. Na ka jinglong jong ka kum ka nongkyndong ha ka ïing kaba rit, ka la poi mynta ha ka ïing paki ba dulan. Ko ki khun samla, tang da ka jingpyrkhat ïa kata ka kyrteng kaba ka ka ïeit, kaba ka ka ñiewkor, ba ka kyrteng jong me ka long kum ka jingiwbih kaba la theh noh. Tang na ka kyrteng te para bangeit. Tang na ka kyrteng. To tip para bangeit, ong ka proverb ba ka kyrteng ka kham khraw ban ïa ka spah. Ym don phi ha ka pyrthei kat ka kyrteng. Phin ym lah ban ïa thied ban ïa die khlem ka kyrteng. Lah ban thied nongrim ïing khlem kyrteng. Nga die ïa kane ka nongrim ha ka dash. Kaba mut ka dash kein ka kyrteng. Ym lah ban ïa die ban ïa thied. Phi ki khun samla, phin ym lah ban ïathoh briew khlem ka kyrteng. Nga shim ti ïa phi u dash ban long. Phi, ka kyrteng ka long kaba donkam. Ka dei kane kaba ka kren kane ka samla, ka kyrteng jong me ka long kum ka jingiwbih kaba la theh noh. Ko ki khun samla, to pyrkhat bha ïa kane, bad to pynkyrteng ynda ka la dei ka por ïa ki khun jong phi da ka kyrteng kaba biang. Da ïa pynkyrteng da ka kyrteng kaba biang bha. Kaba ïadei dur. Namar ka dei ka kyrteng kaba kit ïa ka jingbha, kaba kit ïa ka jingsniew, kaba kit ïa ka jingim baroh kawei hangne ha ka sla pyrthei. Wat ju pynkyrteng ïa ki khun tang ba phin ïoh khot ban phah leit thied biri lane sikret. Ym dei tang kata. Ka kyrteng teng teng ka bym da ki khun hynda haba ki la heh ki pynkylla kyrteng noh pynban. Teng teng ngi sha nongkyndong lei la ïa kham leh shemphang pynkyrteng du khluit du ïa u khyllung. Devil. Ha? Phi long. Khyllung. Ynda la heh la pynkylla kyrteng te phi. Kylla kyrteng phi du khluit ba de. Long kane ka kyrteng ka long kaba donkam haduh katta katta, ka dei hok ïa ka nongshulam ïa kaba kan kdew ïa ka kyrteng jong u kum ka jingiwbih. Kynmaw ba ka kyrteng ka dei kaba ïasoh bad U Blei, bad u dei hi U Blei uba la pynkyrteng briew nyngkong ha kane ka pyrthei. Ym dei te ba pynkyrteng para briew. U Blei te u pynkyrteng nyngkong. Ngin ïathaw ïa une u briew bad ngin pynkyrteng Adam. Ngin ïathaw ïa kane ka briew, ngin pynkyrteng da ka Im. Pha Adam nym Adam, pha Im nym Im, pha Neh. Shisien ba la pynkyrteng da U Blei. Pha Neh. Dei na kata ka daw ngi ruh ngin hap ïit ïa ka kyrteng. Da pynkyrteng da kaba ïadei dur. Ha kawei ka thaiñ ngan ïathuh ïa phi kaba sngewdondasan. U Shet kiad u Israel, u Nongdih u Abel, u Noah, u Angel bad u Immanuel. Mut se. Phi pyrkhat ïa kata ka kyrteng. Phin pyrkhat ïa kita ki kyrteng kiba ngi kup ha kane ka sla pyrthei. Kane ka kynthei ka ong, ka kyrteng jong me ka long ka jingiwbih kaba la theh noh. Bad kata ka dei ka kyrteng. Ka jingiwbih, baroh ngi tip kaei ka jingiwbih, bad ka dei ka kyntien kaba sngewthiang tam, kaba sngewbang tam ha ka ktien Khasi ka jong ngi, jingiwbih. Bad kane ka jingiwbih ka kham poh khyndiat ïa ka batesi, ïa ka batamon, ïa ka lyer kaba U Blei u la thaw kyrpang ha kane ka mariang. Kane ka jingiwbih, kat ka jingmut tynrai jong ka, ka dei ka tdem. Bad kane ka jingiwbih ka dei ka bym lah ban ïohi, hynrei ka dei ruh ka bym lah ban klet. Jingiwbih ym ïohi, tang ba ka bym lah ban klet. Bad kane ka jingiwbih ka dei kaba ïa pyrshah bad kawei ka kyntien ha ka ktien Khasi, iwtung. Iwbih, iwtung. Ka iwtung te phi. Lada phin pyrkhat ïa ka iwtung, ïa kato ka nep kaba heh ki ong ka nep bah. Ïa ka nep kaba jot ki ong ka nep tung. Kaba lyngkhot, kaba lyngkhai, kaba pyndonkam. Kane ka iwtung, kaba mut ka jingiw kaba sngewjli, ka la don lut. Bad mynta kane ka jingiwbih ka dei kata kaba ki ong finishing na ka bynta ki rang bad ki thei. Finishing. Ym dei, ym dei. Pynkut ïa wai da ka jingiwbih. La phong ka sut, la teh utai uba rem 1000, 2000. Na dong sha dong. Phi la ïasem ki dhara, phi la ïasem lut kiei ki jingdonkam jong phi. Hynrei lymda phim pat phai sha ka jingiwbih, no finishing at all. Ym pat don ei ei. Lymda phi la syrpai ïa ki ngap da ki phew sien. Shynrang ruh la tan ïa ki kut kumne. Tang shiphang la leit khem thir, thir. Blait la mih. Finishing kato. Kane kam long kaba donkam tang ha kine ki sngi. Hynrei ka donkam naduh katei ka por jong ka juk kaba u Solomon u im. Kaba u long kum u nongrwai ha kaba kane ka khynnah samla ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la thoh ïa ka jingiwbih 43 sien ha ka Testament kaba rim. Phra sien ha ka Testament kaba thymmai. Bad ïa ka jingiwbih la ju pyndonkam ha ka tabernacle jong U Blei. Ïa ka jingiwbih la pyndonkam da ki riewstad ha kaba ki wan ban dem ban nguh ïa u khunlung Jisu. Ïa ka jingiwbih la pynsum ruh ïa U Trai Jisu. Ïa ka jingiwbih la ju pyndonkam ha kaba ngi kñia ha khmat jong U Blei. Bad kaba san ka long, ka jingiwbih ka donkam bad im bad ïap. Kordor bha te ka jingiwbih. Mynta uba ïap ruh wat peit lynti bun mih na ïing khlem sum jingiwbih. Um mih tum mih. Sa ïa peit bha mo. Sa ïa peit bha um mih ne em lada ym pat pynsum jingiwbih. U leh suki jai. Bad im bad ïap. Kata ka dei ka jingiwbih. Nga thrang ïa ka kyrteng jong me da ka dohnud baroh bad ki thei baroh ki ïeit ïa ka kyrteng jong me, ong kane ka briew. Nga la thrang ïa ka kyrteng jong me. Baroh ki thei kiba ïohi ïa me bad kiba ïohsngew ïa ka kyrteng jong me, ki da thrang haduh katta katta. Da kaba pyndem rit ïa lade, ka la poi shisha sha ka ïing Pakidulan ban ïa kamai miet lem bad u. Bad kata ka kyrteng kaba ka ïeit ha ka jingim jong ka. Ko ki para bangeit ba ïeit, ka nongshulom, ka nongkyndong, ka briew kaba ïong, da ka jingtrei shitom jong ka bad da ka jingangnud jong ka mynsiem jong ka, ka la don ha syndah jong uta uba ka ïeit ban ïa khawai miet lem bad u, bad ma u lem bad ka. Ko ki khun samla ka Synod, ka jingïohi ka long ka kyrteng ka jong u Jisu, ïa kaba u la theh ïa kane ka jingïohi halor jong u lum Kalbari. To tip ko ki khun samla jong ka Synod, ka jingïohi ka shu sah tang ka jingïohi lym da phim pat theh na u bilor. Dei ne ym dei ne kumta? Ban da ka la ïohi lypa naduh u bilor, ngan thied khnang phi shisien, 80 snem ka dang neh phi tharai shu thep beit da u bilor. Haduh ban da theh na u bilor, phin sa sngewthuh ba ka dei ka jingïohi. Kane ka dei ka jingïohi kaba long ka kyrteng ka jong u Trai Jisu, ïa kaba u la theh ïa kata ka kyrteng kaba ïohi ha u lum Kalbari, ïa kaba ka pyrthei baroh kawei, naduh mihngi shaduh sepngi, ki angnud ïa kata ka kyrteng, ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u Trai Jisu. Ko ki khun jong ka Synod, hooid, don na pdeng jong ngi, ki don ki lok jong ngi ki bym pat pdiang ïa kane ka jingïohi, ki bym pat ïadei met bad kane ka jingïohi. Ka jingïohi ka ïapher mo. Ki riewstad ki ong ka pher te ka jingïohi da phi sum da kajuh ruh. Lada ka sum ka kong A ka ïohi da kumwei, da ka sum ka kong B ka ïohi da kumwei. Te phi ïaleh ne ym leh na kumta? Ha sa pyrshang ïa ïew sa shisien. Ka dei ne em? Ka jingïohi ka kyrteng ka jong u Trai Jisu. Wat la nga ïong, wat la ka sngi ka thang, wat la ka lyer ka thang hapdeng ka jingïaleh, hynrei ka jingïohi, ka jingïohi ka la pynbhabriew ïa nga. Phi ju pyrkhat ïa kata? Ïong kat kaba ïong kata ka kong, hynrei da kaba ka khmih lynti ïa ka kyrteng kaba ra ïohi, la pynbhabriew ïa ka kumba ka long. Katno ngi la angnud ïa kata ka kyrteng kaba ïohi. Ngi don hapdeng ka jingïaleh kaba khraw, ngi don hapdeng ka jingïaleh jong kane ka pyrthei. Katne ka pyrthei ka ïaleh ïa ka jingim jong ngi kum ki khun samla. Ngi iwtung haba ngi im bad kane ka pyrthei. Hynrei wat la katta, ka kyrteng kaba ïohi jong U Trai Jisu ka lah ban pynïohi ïa ka jingim jong ngi ha kiwei pat. Ngam tip, nga tharai phi ïa tip bha hi ruh. Ong uwei u briew, ïa leit sha pynthor kba jong phi, ïa leit tih ïa kato ka kti. Bad sha sa ïa shna khiew khyndiat iba rit jong kato ka kti. Ynda phi la dep shna ïa kato ka kti, sa leit nangtei na New Nongstoiñ ruh to sha khap sha khum mo. Ynda phi la dep shna, sa ïoh. Ka jing, ka kti da phi. Kaba da ïoh haduh katta katta. Ka jingsma ïoh li, ka jingsma ïoh tung jong ka ka long la palat. Ka kti de. Ong u riewstad. Ha ito i khiew, iba phi la shna, iba ïoh tung. Thep da ite u kulap. Bad ih hangta shimet. Bad ynda phi la khie mynstep. Weng noh ïa ite u kulap. Bad sa ïoh ïa ito i kti. I sma te u kulap hor hor. Ka daw balei? Namar ba u te u kulap uba ïoh bih u la don bad kata ka kti. Ha kata ka miet baroh kawei. Bad ngi ruh ko ki khun samla, lada ka kyrteng kaba ïoh bih ka jong U Trai Jisu ka don bad ngi, ngin long kiba ïoh bih ha kiwei pat ki para briew hangne ha ka sla pyrthei. Ko ki kmie ki kpa, phi long ne em kiba ïoh bih? La phi ïoh bih, la phi ïoh tung? Kata ka dei ka jingkylli ïa nga bad ïa phi kum ki kmie ki kpa. Ïoh ka don ka por ïa kaba ngi ngi tuh noh ïa ka hok jong ki khun ki jong ngi. Ïoh ka don ka por ïa kaba ngi ngi long ka nuksa kaba bakla ïa la ki jong ki khun jong ngi. Ngim shym long satia ka jingïoh bih. Ka kmie bad u kpa, lada ngin ïa pyrkhat bha, ïoh don mo. Shu ïa mih snem ei, tang ba ïa tieng iwei ïa iwei. Ha ïing te. Ha ïing ka kmie bad kpa kein, ym ju ïa dei jingmut. Shu mih la ka mih snem tang ba ïa tieng. U kpa u tieng ïa ka kmie kum ka wang kushu kaba buit. Ka kmie ka tieng ïa u kpa la kum u khlaba u khlasan. Tang da kaba ïa tieng baroh arngut, mih ei u snem 2024, 25, 26, haduh ynda ïap tymmen. Phi. Khlem don kano kano kaba lah ban pynïoh bih ïa ka longïing ïa ka longsem. Ki khun, ki kti, ki lyngngoh haba peit ïa ngi ki kmie ki kpa. Ba ngi ïa nia, ba ngi ïa aw man la ka por ha ka longïing ha ka longsem ka jong ngi. Ki ang lyngngoh. Hamat pyrshang ïa dom se ka kmie bad u kpa mo shisien. Thap ka ïa ka kmie nangne. Ki khun kin leh kumno? Kin peit lyngngoh. Pleng pa, ynda ïa dom i ai kumto mo. Nga te ynda la ïoh briew lem shane bad shane. Kata ka dei ka nuksa. Kaei kaba ngi leh, la ka long ne em ka jingïoh bih? Ïoh ngi lehkai ïa kane ka pyrthei. Ka don kawei ka longkmie kaba la dih kiad ha kawei ka miet. Ka dei artat ka nongñiah kali. Mynta la bun kynthei ba ñiah kali u shynrang. Sa tang katto katne por. Ha kata ka miet, haba ka wan na ïew, ka la ñiah ïa kata ka kali, bad ka jingpynher stet jong ka, ka jingbuaid ka long la palat. Ki pulit kiba ap pahara ki la ima palat ïa kata ka kali, uwei u pulit u la pynïeng ïa kata ka kali. Balei katne katne kata ka jingpynstet jong pha ïa kane ka kali? Pham tip ïa ka aiñ? Ka ong nga tip. Nga tip. Bad ka buaid mulu mala, mulu mala. Ai kato ka license. Ai ka license ñiah kali jong pha. Ka ong ym don. Ym don license. Haba pham don ka license, ai ïa ka kot kali. Ka dei ka kali jong pha em kane? Ong kata ka briew, em, ym dei jong nga. Ka jong no? Ka ong, ngam tip. Nga knieh nangtei na surok, nga pynïap ïa U Trai. Ong kata ka briew. Lada mem ngeit, nga la ot lyngkhot lyngkhai, nga la thep to shadien. Sa peit. U pulit, u pulit ka shñiuh la bun ba ïeng shajrong ba la ting palat ïa kata ka jingjia to phi. Nga tuh, nga ot ïa U Trai, nga thep ha plastik shato shadien. Ani. Pha dei ban ngat ha ka saja kaba khraw. La dei ka kuna kaba khraw ïa pha, la dei ruh ba phan sah ha jel da kiba bun snem. Ïa ngin ïa leit mynta sha u officer rangbah jong nga. Ynda la poi u officer, uta uba kem na surok u la batai keiñ ha ka shkor jong u ïa kiei baroh kiba ka la ïathuh kane ka briew. Ong uta u officer, ei kong, pha don license? Ka ong, don. Kane license. Ne. Phi don kot kali kong? O, ka ong, don keiñ namar dang thied shibit te ne kali. Nga rah beit kat shaba leit. Shim kane. Ong uta u pulit officer, une pat u ong hana pham don license. Kot kali ruh ym don, hana pha shu pynïap ïa u briew. O, u ong kata ka briew, phan ngeit sa ïa une u lamler. Phin ngeit ïa une u lamler. U dei une u juh u briew uba lamler ïa phi ba ngam don license bad nga pynïap ïa U Trai kali. U lamler ruh te phi ba nga ñiah stet. Phin ngeit. Phin ngeit ba nga ñiah stet ma nga. Kat kata ka jingthok u nud ïa phi. Ong officer, leit noh phi kong la biang. Leit noh la biang. Ynda la ïaid, ong u khun, balei mei phi thok? Balei phi thok kumto? Ong ka kmie, nga thok ïa ka ban im. Ong u khun ba dang rit, ka don sa mei ka jingthok ruh ka ban im? Ong ka don. Te ka don ym don mei pat kaba im ka ban ïa thok? Thok kat ka ban im ka don. Im kat ka ban thok pat ka don ym don? Ong ka kmie ïa kata te. Sa ïa peit te me kan da jia ka kam. Phi ïohi kaei ka jingiwbih kaba ngi don. Kaei ngi don ba ngin pyni ïa la ki jong ki khun ki kti kum ki longkmie ha ka longïing ha ka longsem. Uwei u kpa ruh uba la buaid ïa ka surok ba shiteng synñia, u la ïaid ïa ka surok kaba heh kum ka surok Nongstoiñ. Dap ma u por marwei tang ka surok. U la ïaid lut ïa ki alphabet naduh u A haduh u Z. Alphabet la lut. Shiphang kum u T, shiphang kum u A. Ha kaba khatduh ki la bat em ki pulit ruh. Ko briew, shano men leit kata miet? Ong uta u nongbuaid, ngan leit attend ïa ka conference. Ani ka jingsngewheh. Ngan leit attend ïa ka conference. Kan leh aïu ta ka conference ïa me? Kan ai seminar. Ani ka jingjubab jong u. Kan ai seminar ïa kaei? Kan ai seminar shaphang ka jingpynjot jong ka kiad. Pyrkhat. Ïa lade, la peit shuh ki khmat. Yn ai seminar shaphang ka kiad, ka pynpait ïa ka ïing ïa ka sem. Shaphang ka kiad kaba pyntieng ïa ki khun ïa ki kti. Shaphang ka kiad kaba wanrah ïa ka jingduk ïa ka jingkyrduh. Ani u la batai tu nongbuaid tu phi. Ong sa ki pulit, mynta me tip la 12 shiteng mynmiet. Men leit sha kata ka conference ban sngap ïa kata ka seminar ka jong me. Mano ban dang ai seminar ïa me katta miet? Ong nongbuaid, ka lok jong nga. Ka lok jong nga kan sa leh ïa ka seminar ynda haba nga la poi. Ngi kren tynda ïa kiei kiei ha kane ka sla pyrthei, hynrei ngim sngewthuh namar ba ngim kylli ïa lade, ngi long ne em ki jingiwbih sha ka pyrthei. La ka kyrteng ka jong U Trai kaba long ka jingiwbih ka don ne em bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi ha ka pyrthei? Ko ki khun kynthei ba shynrang, kum ki khun samla ha ka Synod kaba kynthup ïa ka balang kmie jong ngi hangne Nongstoiñ. Ko ki khun, ki kyrteng jong ngi ha ka ktien Khasi, lada ngi bakla ha kane ka pyrthei, ngin kit ïa ka kyrteng ha ka jingim ka bym sngewtynnat ha ka jingïaid lynti jong ngi. Balei ko ki khun? Ki mih kita ki khun tham, ki mih kita ki khun jynreng. Balei kita ki khun, ki mih kita ki khun kbeit sha puloit? Ki mih la aïu kita? Ka daw ka long ba ngim don ka jingiwbih jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Ngi long, peit ïa ka jingim jong phi. Ïoh ka long tang kum u puit tang kuli uba kynjoh mawsiang. Sa tang ha ki jingsngewbha ha ka jingim ha kane ka pyrthei. Shano ngin poi lada ngim ïohi ïa ka kyrteng kaba iwbih ka jong U Trai Jisu? Ka nongshulom haba ka ïohi ïa ka kyrteng kaba iwbih jong u Solomon, ka poi ha ka ïing duk paki dulan ka jong u. Ka poi ha ka ïing paki dulan ka jong u. Bad a lada ngi ngim ïohi ïa ka kyrteng kaba iwbih ka jong U Trai Jisu, shano ngin poi ha ka jingim ka jong ngi? Ko ki para bangeit kiba ïeit, khamtam ki khun samla jong ka Synod, to ngin ïa peit ïa lade la kata ka jingiwbih kaba U Trai u la theh da ka kyrteng ka jong u ha u lum Kalbari, la ka dap biang ne em ïa ki kam jong nga bad jong phi ha ka jingim kaba man ha ka sngi. Kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi trei? Bun ki khun samla ka Synod kiba la ïatrei ïa ki kam kiba pher kiba pher. Phi long ne em ka jingiwbih halor jong kata ka kam kaba phi trei? Ai ba kane ka subject ïa kaba ka balang ka la buh ha kane ka miet kan da long ka jingkylli ha ki sngi ki por baroh kiba dang sah jong ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.